ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ minin ngila puson halor ka epiphany ka jimpen pau u Jesus haka pertei baro kawai padha ka gospel minda kasngi kata ka jimpen pau jong Jesus nam shai kadar haka ba uble upen pau haka pertei ba uni ulang ukun yau ba ngideben I yau ba ngideben kongu yau ba ngideben nge but hangni ngiyus ngoru haka gospel Siapang jait ki baptisma kawai jait baptisma kalanga baptisma kaba Yohanes baptis ula aye ki bruyu but da kawai pat ka baptisma kalong baptisma da Mynsiem Bakhuid kaba manga bad mapi baro ngila yopedia nang dang yusngo habau Jesus ula rung haka wa Jordan ka jimpin shisha jongu ble kala wan na beneng bauni ulang ukun bayide jong uble uni ulang ukun bayide jong uble kabamut ulang ukun uble bad ulang uble but nagadaga daw halor kane ka pang don bun ki jingya tainia kabadang jia haka perte badon bun ki bru ki ong ujisum de ukun uble ulang ukun ubru henre ngi ki banget ngimdon kam kano ka jinga tainia halor kane namar ngi nget bau jisu ulang ukun uble bad nagabinda kane ka jinglang ukun uble ni yosngoru na Yohanes Bakhuid ula ong haka shiti jongu ngi don laitili ki Sakhi halor ke jinge jongi Sakhi da Mynsiem Bakhuid Sakhi da ka Sakhi da ka Snam kane kalongka nongrim jonga jinge jongi ivei pa ivei ka jinge jongi ka pension nongrim halor ka jimpensle jongo Mynsiem Bakhuid kabalastang lemba ka bad hangne habangi ong ka bad ka Snam ka don jinge de na marngi tip haba ujisu ulayap halor ka dempana haba usipai uladum ha krung jongu kalami ka bad ka Snam bad haba mi ya ka bad ka Snam kalong ke jimpin shisha jonga jingyap jonga jisu kalong ke jimpin shisha jonga jingai tilut pura ya jisu naga binda ka perte baro kawairu kat kum ke jingto Bakhuid ke jimpatai ke jingto Bakhuid da ke restart jonga balang ki kai yangi ka ka yang naga binda ka baptisma bad ka Snam ka yang naga binda ka Eucharist Bakhuid ka jimpin kuit pura yangi but kumjuru ngitip Mynsiem Bakhuid ulang obat trekam hamalla ki sacrament but day nakata ka dauru ujisu la ong ki pop persha ya ukunu buriu en samap henry ki pop persha ya Mynsiem Bakhuid don jingmap minda ne kalawai kawamut hadin jingyam ki buriu ki bam ngeit ya kane ka jingshisha ba ujisu wan longdo long Snam badu shongsa but ngi lemba Mynsiem Bakhuid but tau ju ujisu wan pau hangi lemba Mynsiem Bakhuid hagi sacrament kabangi shimenda man ka pol de kad lemba ka jing trei jong Mynsiem Bakhuid ngi baro ngi akendu ujisu ngi yamad ya ujisu but ngi roy haka jinga e jongu ladang ngim ngeit but ladang ngim shania hakane ka jimaya kabalang ka hikai kabau jisu hikai te kamdon jimmuchu don jingurkushu nagabinda ki brio de namar ka ne ka daw ni don kam ban nget bat kongu ya Mynsiem Bakhuid ngi de banang ban yo ya ka jing tre jong Mynsiem Bakhuid hamalla ki bindang jong jingim jongi haka balang kabangi pediang lemba ka sacrament lemba ka jinga kabatuit hangi bangi stang ban sautu ublay udon haka jing duwai jongi ublay udon haka sacrament ublay udon haka Eucharist Bakhuid ujisu udon hamalla ki binda jonga jingim jongi kumno ujisu wan changi minda de lemba Mynsiem Bakhuid nagata ka daw ka jingim jongi bado Mynsiem Bakhuid kalong ka kordor naga binda jongi larangi pinblat nengi pintalot ya kanega jingim badu Mynsiem Bakhuid ngidang pintalot ya ka jinga bat kumjuru ngi pintalot ya ka jinga de jongi bat ujisu bat kabalang
Tina kata ka daw Mynsiem Bakhuid ula kren syai kadar ngidon lai tili ki Sakhi. Sakhi da Mynsiem Bakhuid, Sakhi da ka but Sakhi da ka Snam. Namar ka Snam jongu jisu kalonge jimpin shisha ba ulayap nagabinda jongi. Ula aitilut nadong shadong yangi. But ula aitilut yalade kramba ngindut biyo yake jingsait kuit na ki pop jongi. But hakaju kedur nginyo jimpenim daga Snam jongu. De lemba ke jingiap jongu ula pindu yaka bor bamen. De lemba ke jingiap jongu ula job yaka perte. De lemba ke jingiap jongu mangi barongi job halor ka jingim jongi. But de nakata daw ko himmen ko para ngide ben sautu halor kineki laitili ki Sakhi kaba Mynsiem Bakhuid Sakhi baro laitili kayade badu jisu. Namar ngiosngo habau jisu la rung hakawa Jordan banyo pediang ke baptisma na Mynsiem Baptist ude Mynsiem Bakhuid ula wan hiar but pinshisha ubleki ula mon inya ukun. But nadong shadong kala jia hake jingim jongu jisu kala urlom but kala pendap janai lemba ke jingwan hiar jongu Mynsiem Bakhuid lemba Mynsiem Bakhuid. Bade ke jimmi pa jongu jisuru kala urlo lemba ka bor trekam jongu Mynsiem Bakhuid hapo jongu hakameti ab jongu naga taga daw ngipuleru haka shiti jongu Paulus Bakhuid sha Roman uble ula penmi pat ya ujisu na kibayap kumno uble ula penmi pat na maru uble ula bulupa hau jisu ya Mynsiem Bakhuid wan habaka medjongu kala yap Henry Mynsiem ubadon hapo jongu ula pinim biang yau naka jingiap haka ju kadur mangi iwei pa iweiru wad hadin ke jingiap jongi ngidon ke jimmi pat kedo ngidon ke jimmi pat banya kendo jisu katrekam lemba Mynsiem Bakhuid ka bor jongo ble bor jongo jisu balami pat na kibayap but habangi puson halor kane kapang ngi sautu kai ke jingardor jongo Mynsiem Bakhuid kai ke jingardor jongo kai ke jingardor jongo Snam kaba Mynsiem Bakhuid la kadau ha ke jingto but ngin ngeit halor kane ngim don kamba nartatin but ngide ben pinroi kane ke jingeit man gapor habangi duai man gapor ngi shashitom man gapor ngi im na gabendau jisu ngidam pinroi kane ke jing shisha ha ke jingim jongi but ngi jan badu jisu balam ukun jongo balai gitu wain agabinda kane ke jingai ha kane ke Mynsiem Bakhuid knamba nginnam kintrandin nginnam artatin habadon ke jingale ngillong ke baskem ha ke jingai jisu beid karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi pelailut yangi na baro ki jing tolot aga jingim ba nginlong ki kun ki bangai skem ha ke jingmaya jongka jong Mynsiem Bakhuid bat ka jing tre jong ka jingai baro ha ka jingim jongi enyaro yau trai Jesus Christ.